Iwan hani kun para Snok tilang kaway She telling afraid that Jisuan Habang puli ke tin ke jong blay kat no shisha ka mensim jonga ka snobang bat nga sngo thiang de hang ta pleng bau Jeremiah ruang habang alabam ye ke tin ke jong me ka mensim jonga ka ladap de ke jing kemen ba ke jing shat kemen maka babal sha gong ba ke tin ke jong blay ka kham thiang ban ka rongap ke sintur ke jonga shisha ka tin ke jong blay ka bang polat ka tin ke jong blay ka thiang polat balai ka thiang balai ka bang namar bau blay Ukraine ladau Prime Minister Ukraine fi fin sngo kumno ngatrai finda record ya kata ba finda post sa Facebook finda post sa Instagram ni le se fin post ruat haka YouTube ke jong fi han rekat no tam ba ublay Ukraine fi banga sngo ngo yo ublay ba Ukraine yang naga sngi shikasngi ba Ukraine yang ilang ru naga sngi shikasngi ladang isha skor ba ya ke jong blay banga sngo ni ka por kum ba ublay la Ukraine yang bat ngalayo diang jingker khu naga ni kektien ke jong blay balkum tanga kwa ban sam lang yang ni kektien shapi ban ngangai pinyo diang lang ye ke jingker khu haba fi sha skor ye kektien ke jong blay bat ni ke sngi ngakwa ban kren ya ki hukum ke jong blay bat ya ki jingkular ke jong blay halor kita ki hukum yang pastor ngim don shu ha ke hukum nganum kren tanya ke hukum ha ke testament ke berim Rangan keren ya ke hukum ha ke testament ke batmai ki badon lang bat ki jingkular ki jong blay halor jong ki pim ngobang bagadon ke jingkular ke jong blay namaru blay si sien ba ulo kular ke babal ka ongi kata ba ki jingkular ke jong blay baro ke ki badon ha blay ke long be ha but amen kamu si sien ba ulo kular u ongan le ba si sien ya ka banga la kular ngan pendap be ong trai tadeng ta ki don ki jingkular tang ba kita ki jingkular kilong haka condition ublay ong lada pile te kum tangan le kadon saka hukum bat kadon ru kata ka jingkular ke ublay ongan le lada pile ngangan le tading tanga kwa aban puli yegene ke hukum bat kata ke jingkular hagni ke por ke mentah hoi ka jrong kani ke jikai hinrei nginum hikai jrong hagni ke sngi hinrei ngin ya pia menta la shai ngam tip kumno la shi sngi henrei ngin ya pia ya gane ke jingkran ha gane ke por ga menta ya ga benta ga ban kong bat kum ta ter la shai ga sngi bagi sngi ga banangwan ha gane ke sngi nga kwa ban puli ya gane ke wai ka hukum ya ga ba ujisu hukum bat nalor kata udon ru ya ga jingkular ya ga ba ukular ngin ya pe ya ga hukum ga ban kong ba kata ga hukum ga ban kong ga ba ujisu hukum yang ni kata kalong ladang ipuli nau Matius long ko ban reu de khot khat sao khat san ujisu ong kum ni ong ladap himap yiki breu yiki rengkang jongki ladap himap yiki breu na ki rengkang jongki kabamut ki breu ki don lagi jongki rengkang bagata ka rengkang kam nei tang baki syurengkang na kabentai ladi neki le tang ya kata ke ke baki le ya la di henry kidon ki rengkang jong kiro go kta iki wei le se kata ka rengkang jong ki ka kta ya piru kala ban kta ya pi namar baki le khnang ya fi ni kala ban long ru ki klemot ban le ya pi henry pi sngo kumba ka kta ya fi leng ba kata ka rengkang ga jong ki kadon ka balong intentional kadon ka balong unintentional henry kata ka kta ya fi kapan mong yo pia do menta kapan ktang yo pia do menta balada pi tau breu nani la pi kata ka breu film jula pe Islam lada don le jeseng te pilami no na jeseng nani kita ki breu ki don hakano ke jaka ka ba pilet pi kendo dengung hang ta fi ngia fi jilap ban pet yaki namar balak thang tan kamen sim jong pi namar balak thang tan kata ka donot ka jong pi tading ta hakani ka sngi utrai wang ngastunat nabalada pi map yiki breu ki rengkang jong pi kan mau baki breu ki dan ki rengkang balese kata ka rengkang kala pen mong ye pi kala kta ye pi kala pen sosi ye pi kala pen bitar ye pi utrai wang lada pi map yiki breu yiki rengkang jong ki ukpa jong pi ubah beneng un map ru ye pi lada pi kloi ban map utrai wangan map ye pi kata di hukum map nang mangaru ngakular bangan map ifi dan apreng jong fi kini kapor let's say piong ishwan namar bamentang 4 don bor
ap ngandala biang kebor, ap mendang layok kebor ngan satrai kelayu tai. Lini piong mentah bangadang duk ap andang la respa ngan salek kum tayu tai. Lini ya katai. I mentah namar ba ngampat biang ap andang la biang ngan sapet. Lesi mentah fidang rit, lesi mentah fidang telot, lesi mentah fidang duk, lesi mentah fim pat doni ai, piang ap ngan dalalongi ai ngan sapen i. Kabamut pidon ru ika mensim keput ban lei ai ya kita ki bala penmong ia pi. Ki bala don karengkang kila le ya ke ai na ka benta jong pi. Tading ta ko abanong fi ka ni sngi ka benta. La da kalong individual, da kalong ka family, na da kalong kum ka jat ben riu ru. Na ko aban kran fi ka ni sngi. Bala da ngim kloi ban ma. Ken mau ba ukpa jongi ubah beneng onum map yangi. Balada ukpa bah beneng umap yangi kelakut ke jingim ke jongi. Lesi kala benlong kumaongi pimentan kala benlong personal levi ne ka balong marway ke jong fi don lesi fi thang ulok fi thang ke lok fi thang ki bahiyeng ke basam fi thang mo ya kita ki perlok ki parajor ke jong fi thang ki don ki ba lesi na school ngasngo ba pa school bisa bully ba bisa pendom bisa pensyrai bisa le ben piong ap ndalah he mga ngan sapet yu tai le si hado menta fi dang don sa kata ke jing thang ga donut ke jong pi bat fi don sa ya kata ka jing bitar ka mensim ke jong fi ba kata ka kta ate wat dia pi ru menta ka kta pi kan mau sa kata ke jing sha le ben fi kan mau sa kata ke jing sha le jot jong pi thang than ba pi kan mau sa pimla ban pendam ya kata kawan siwan bat fiong ngamla ban ma se kala ban long kum kata ru hagani ka por kum menta pila sha le sneo le se shwa pi de ki beduk pidang le trei hing jenu sha le ben ye te trei ying bat fiong ap ndala he mangangan sapet ka abanong fi kum kitam ka abanong fi kenya kata kala ban long le se na ka liang jong fi marway kala ban long na ka ying ka samru na ka kur ka jat le se shiyeng menta fi mekren shu namar ka don ka dao phim ju ya phone shu phim ju ya text shu phim ju ya kieu shu phim ju ya let jawan shu bakala kot ke jinga dai kala dekot kata ka jinga dai bat phim la shu ban ma ko abano fi ka ni ka sngi ka bamenta la phim map ya ka rengkang jong ki breu pet yo ba ukpa jong pi ba beneng unum map ya pi ki don be ki jing dona ki jing jo ki breu ki don be ki jing rengkang ha ka jing jo ki breu na ka ba nong fi ka ne ka sngi ya ma hoi la da phim la ban ya le yawan shu ru ka biang hi tang ba phim dei ban don pat ya ka men sim thang ha ka do not ka jong fi phim dei shu ban don ya ta ka men sim bitar ne ka men sim ban kan mau ya ka ka ba pi sha le namar la da pi long kum ta pinum yo jing pen khia ya la di ka kta ke jingmut jing perkat ke jong fi ka kta ya ka bor perkat ke jong fi ka kta ka koi ka khia ke jong fi le se kita ki bri ki bale kim kan mau shu ya ka tan re pi te fi dang bo sa ya ka ta le se kita gawi ka liang kom kan mau shu an re na ka liang ke jong pi pinang kan mau sa ya ka ta kan mau la da ka dei shi yeng shi sam ada dei shikur la dei mo shi paralok na ko abanong ifi ka ne ka sngi kidon ki rengkang ya ka ba si sha pila sha rengkang Hendai ka daya pia ka ni ka sengipat man map ya kita ki rengkang balai ba fin pen e la ka jong ka donut balai ba fin pen e la ka jong ka mensim balai bam pim ya wan no se ka miet jong ka jeng kran balai pim ya suk no ko abanong fi ka no sngi ni em ka ni ka pertai ka no snam bangin la ban ring mensim bagai ka tangai juong bhai ka ni ka kentien ong lada pi yu tau briu ba pi shun phim juga bandon lang ngata ka jaka sibuk la dau tau briu upoi sha beneng te bat pi rung lang sha beneng bat apa pi rung ka beneng pi dungung yu tau briu pin le amno kata ka por pin ong har gam tre ben shong lang nia beneng trai fin complain trai jisu no jisu bo udan utai ne ba ka don ka tai da ka mensim junga te kam sok Kamu sim jungal te kamhun ngai jelek pelat yu tai brio. Ngai jelek pelat ya kata brio. Ngam tre bencong ni beneng. Try dang don option shoot de kumway pat. Ladap himi na beneng ka don stang kedujok. Tading tanga kwa beneng ifi. Ya suk lupa no nado mentah.
la kadai ka pop jong ka jat ben riu ru la da ki wei ki la le ben yang ngi kadai yang ngi bangin map la da ngi map la da ngi don sa ia kata ka jing thang la da ngi don sa ia ta ki sok khliang la ngi dang don sa ia kata ka khput ha ka men sim ke jongi ken mau bau blei udan ka khput ru na ka menta jongi tading ta la da ngi ya da ka lenti ke jong blei pitep na ngin long ki balak kerku maru trai wong ia kata la da fi kloi ban map ia ka rengkang jongi wei u khpa u bah beneng un map ia ka rengkang ke jong fi kamut ngi don la ka jong hi ka rengkang mdei tang ki wei ki don jingdu na mdei tang ki wei bi ki don ki jing rengkang rengi ru ngi hap lang kum ju ngi don la ka jong ke jing rengkang marketing jong blei kong na balada phim map ye ki breu na ka rengkang jong ki phiru phidai hu breu kamu ngi don la ka jong ka rengkang balada ngi merengkang ki breu rengi don ka rengkang pat yu blei ka bakham krau shu baru jisu wang ni wang rel ra phim map iki breu ye ki rengkang juki ukpa jong phiru onom map iki rengkang jong phi kamut lati kena ba chispa na ka shispa na ka shispa lada phim map ya ka rengkang jong ki wei lada phim map utrai wang anom map balada utrai map kabumut ka jing bitar ka jong blai ka sa alor ka jing em ka jong phi tekan ja ayu pat lada ka jing bitar ka jong blai ka sa halor jong phi kamu latikna 100% latikna nginjot yam ha kata ka por kan lenyar kan kata ka por blai ong ngami thu ye phi namar ba phi phim map ong kat mangau blai ru ngadi bohong ngadi bajanai dan junanai ru emanga habaki breu kila ben yenga habakila sempat yenga habakila syok yenga habakila penlengkut yenga habakila bentiu yenga habakila sa ye kiti ki jat jonga kila penpong pan singat ye kata ka khli ke jonga kila bentiu yenga kila krwit yenga renga ngadang ong tu map ye ki na bakim tip ye ke baki kile ngau bajanai ngau blei ubala dei shisha pensitam ye ki jing tau Nai ngakat unong tau dengan dang map te ya kita ki breu ki balong ki jing tau ngatip shisha ki don ya ka jing duna na mar baki dai ye ki jing tau tadi hinta manga ngamap ya ki don sibun ki jing duna han ki dang le ya kata ya nga la dok trai wang la ngapen kan mau ya ki la da ka tu ka sngi haba ki mut balan themau itu ka breu la da nga ngapen ilut ya ki jing duna ka jong ki ta ka mut makiru kin chalan themlut ngamap ya ki ngau no na pren jo fi kul le pop kawang ima menengkong, kamu mut ngala map, ye kia tu kesugi. Lada ngam map, ngala kawang mangan nengkong wang Jisu. Ya barok tiki beri kepada tu. Tadi yang tahap kilap pet no, ngam map ruat dia katukan nuti. Tadi yang tahap kuat benang ifi kena kesengi mentah. Lalu Jisu map, ya kita ki batau persyak you. Ya kita ki belalek ben you, badi kita ki belak sanar you. Lalu Jisu keluar ban map, lada ngide ki kon ke jong u. Kabamut hi. Ngikloi ban map ya kita ki breu lada kadai kalong personal lada kadai nak yeng kesam lada kadai nak jaj ben riu ngikloi ban map ya kita ki wei ki bla le ben yang ya kita ki wei ki banyon ben yang ya kita ki wei ki banyo ben yang nani kita ki wei ki bla le shibon ki kam sniu yang lada ngikloi ban map utrai ukloi ban map yang bat si sien bo bleu map yang kadon ke healing kadon ke jing pen khia kadon ke jingker khu haga jing im ke jongi atau fikloi ne aman ma kata ga de jing keli haga ne ke sngi kani ga de hukum ke bau trai wong to ma ti on sama bi fi lam da kum ta kum ba phi phim ma ngaru nganum ma bi fi bala ro blei ma la e ban yo ya ka beneng la e ban rung syak hima ga jong blei mar ki ba rung syak hima ga jong blei ki dei tang kita ken ki basngau thu bo bleu la ma palat yaki tadeng ta ki kloi ban ma ru yaki wei mdei shu ki ba ya ka do da ki bla ya how man sim ki bla mat ya ka jing map ka jong blei tadeng ta ki kloi ban ma ya ka rengkang jong ki wei Pachi sien mangile ya kata am u blei am usa handle ya ka situation baro dan ki bri ki bla le ben dan ko ka story bo we khuna usha le ben plat ka por udang ret usha nyo ben
Ada haskol na ada hasnong ujuk si ujuk ubreu wan man pendik usi ap si kendong dalap usyo utap ugenjat ubek thong ukura uni khna apat we usu ap bet wong try ngamla aban ya le abat namaru khlan palat bagatam kayat hadu bandala he ru ule he sa riu blai habawi ba uniu breu kala tadeng ta kai ka baja kawan ka jingyap kensan you tahu boleh he bat kakut nok ka jingem ka jo kamdan kam you tahu barit ya ka baun le you tahu bahe riban ut tang show blai rublai utip ban weng ta ka jing Ladau tahu bahe kala poi nak syaka jingyap bangas ngo baladangi ngis ngo he ngis ngo hangamei ladang ngis ngo bit ngis ngo biang ngis ngo la ken mau bau dan ublei ban sabisharingi tadehing tayo mengilek ben ki barit yo mengilek ben kita kiba dan bor le sing ngilek ben kita kiba ngimnyo kor yo bau bleu nyo kor kipat yo bau bleu it ye kipat yo bau blei wisnai ye kipat tekan jayu yang ipat kata gade jingkeli tadehing tan kwa badong fi gane sngi map ye ki knang ba ubleun map yangi tram kerku gane por in sekren beng la shai ga sngi gane ga subject ka hukum bat ga jingkular ga jong blai tongin ya map ong utrai knang mo blai un map ya fi blai kerku fi gane ga sngi man tabang ngasngo ngadon banduai na ka man ta jong fi gane ga por la fi nang don ni ga jing thang la da fi don ya kata ga jing bitar la fi don ni kata ka mensim kput tau sok kliang bodan apo jong pi ni doai ga ni ga sngi ba finom ya chu ha ga do dai fin ya ha men sim ba fin pediang sisa ya men sim ba khot kan ni ga do dai kamla ate men pen kelang kwa ba dong fi kan ni ga do kan omla ate banon ra jingker khu la da fim ya do men sim jong blai fin do jingker khu lot aga jingim ga jong pi fin do lot ta dau ko ngo yang ni ga hukum ga jong trai nga kwa ban duai ga ni ga por menta ko ngo knang bo blai un map ya fi knang bo blai un yo aban pen khia ya fi knang bo blai un yo ban le ki kamba haga gm ga jong fi ngi duai ga ni ga por menta fila ban ra ki ti ga jong fi ya pi le se ki ba don sok kliang ben le se ya pi ru ki ba sha le ben ngi duai ga ni ga por ma pi ru ki ba le ben kala ka bamot ma pi ru ki ba sha le ben tugin kala ka bamot aga ni ga sngi ngin yakla ka bamot ngin adwai ka ni ka por menta try ni ka por nga wana khmat jome haga gerteng ka bathiang tam ga jong Jesus Christ try men ai bor ni ki khon men sim ba khot wan ha po jong ki yo ki yo thiang ni ka bor anda men sim ba khot wan try ai ba men sim jome un wan ha ni ki khon wan men sim ba khot yarap ni ki khon o men sim ju ki ka thang palat ka men sim ju ki ka bitar palat na mabla shale ben try la sha nyo ben o try la sha kentaj ben try ka thang palat ka men sim try me ongan pen khia pat ya pi bangan pen khia ki jing mong ga jong pi try pen khia men sim ba khoi wan pen khia ba try ni ki khon je me kin long ki ba map ablai kin long ki ba map ye ki ta ken ki bla le ben ya ki ba pi ru le se ki bla le he ni ki bla le thombor kum ta ken fla le ben ye ki ni ki baret nga kwa nong fi ya ma khmat jong blai la da pi ru pi le ben utrai un se le ben ya fi kala ka bomot tang ba pi don ka spa wat de ben yi ke berit tang fidan ka bor wat nyon ben yi ke berit namar udan onong bishar uban bishar ya pi kelano pai no em ga jing em ka bakala ka bamot namar u jisu ula janwan mdon por shu bagi ni le sting mdon por shu bagi ya bon kam ba kani ka do namar kani kan sapot no bala fim pen kre o ka ap ke jing bitar ke jong blay ya fi kelano haga ni ngi duai ngi kerku ya pi penret khmat jong blai ya mahap no ya klet no duai no ana do menta ga sngi kita ki bela ben ya fi duai no nam ta kita ken ki bela nyon ben ya fi na ki bela isi ya pi ni ki bela pen mong ya fi duai na ka menta jong ki duai utrai un map ya pi bu un map ya ki de hallelujah ka tenge jong jisu nga duai nga kerku ya pi amen but amen amen tran ka khui fi na ai bor fi finum ya chua ka do an fin ya ho men sim fin ya ho men sim tran ka khui fi oi kan ke jingkran kal akut re la pidang duai yai duai ka jing shakri kam pat kot duai ha ka tengu jisu amen
ngi sngo kemen ban pentip ya pi baka potnet kan pelong ya ke jing sang ya lap halau so tun haka sao san real tarik jong benai November haka jing isya ngi plan da ka barit kum ka street meeting henrei ublei ula play ya ka lat ka ba kham he ya ka ba ngi da sngo irang ba snong haba ngi lapan jing bit na ila ais no ngi da ka madan ka ba he baka ta dei halau so ton block tu ka jaka jong iba Michelle Wankar ngi da sngo iba Michelle ru ila ais sngo ba ngi ka jaka ka jong ya ka bangin pelong ya ka ne ke healing service haka sa san ban riu benai November in pelong ngi ke jesang tang haka por san ba je janmit baro lai tli ngi sngi barngangai kadon ka kamba ka jong blai haka ne ke jesang wan ya lam ki bepang ki sitom ngin duai kerpang nam ta jong pi ki bisyak te ki bisyak khom ka bor jong soitan kadon ka bor jong blai ban pelat ya pi padi ki bahieng ki basem ki jong pi barngangai kadon ka jinkman ha kashnong lau sotun ngi khot sngo bahaya fi ki boyo sngo ya kan ke jing pentip kam da de tang na snong lau sotun ne na jan sor ne khap sor pila ban yawan lang ha kita ke jing sang ngi khot sngo bahaya fi ngi lapen kre ya ke jasang ya lap sao san real how benai November arajar arpuar tading tangi khot sngo bahaya fi ngi pediang sngo bahaya fi ban ngai kan don shaki kamba ya ka bo blai un le aga gm ke jong fi one da ka donut ka badwai one da ka men sim jong ka jing pen kre shaki ni ke je seng fin mat ya ki kamba one da ka jing kmi lenti u blai un le shibon ki kam ki pala ha ka gm ke jong fi blai ka khu fi ni kmi lenti ben ye kendu ya fi kmi lenti ben ye fi ha kita ki sngi ha kita ki tarik ha ka ki shnong sao san real benai November Blame kerkuy fi ngin second do akita kisngi kublai shibon amen.